Baroh ki shynrang ki tip ïa ka jingïalehkai football. Bad jan baroh ki shynrang ki dei ki player kynthup ruh ïa une u bhai. Haba ngi leit ïalehkai bad lada ngi rem shibun ki daw ngi mih. Ngi ong ba katei ka team ka la phah kñia, dei na kata ka daw ba lada ngi shoot ïa ka bol bun ba ka lait. Lada thep ïa ka gol ruh bym rung, dei namar ba ki la phah kñia. Nalor nangta ngi don ruh sa kawei pat ka daw. Kata ka dei ym dei tang ka team ba nga ïaleh ma nga, hynrei wat ka team kaba ïaleh pyrshah ruh kumta hi. Lada ka rem, ka daw ka leit ruh sha u referee. Kynnoh bamsap, kynnoh shah shiliang u referee ba kumne bad ba kumtai. Kum kine kiei kiei kam shym la jia long tang ha ngi ki kohjem. Hynrei wat ha ki jingïalehkai World Cup. Kata ruh ym dei tang jong kane ka snem 2026. Ha ka jingïalehkai ïa ka round 16 hapdeng ka Argentina bad ka Egypt. Ha katei ka jingïaleh ka Egypt ka la rem da 3 la 2 pyrshah ïa ka Argentina. Bad katei ka jingrem jong ka Egypt ka la mih shibun ki jingkynnoh pyrshah ïa u referee ba u ïashah Argentina. Kat haduh ba ka Egypt ka la file ruh da ka case pyrshah ïa u referee ka Argentina. Kiba ïashah Egypt ki la sngew dei, ki la sngew shoh, ki la ai mynsiem ïa ka Egypt ba dei ban ïaid beit shakhmat. Kiba ïashah Argentina pat ki ong kitei baroh ki dei tang namar ba rem sa mih kumtei. Lada jia ba jop kan ym mih kum kitei ki jingkynnoh lane ki jingkynthoh. Don ruh ki khubor hamsaia ki ong ba yn sa pynïalehkai biang ïa ka Egypt bad Argentina. Hynrei kita baroh ki dei tang ki jingpyrkhat mutdur bieit lane jingïathuh khana bakla. Ki player Egypt ki la dep poi shnong bad ka Argentina kan sa ïalehkai noh lashai pyrshah ïa ka Switzerland ha ka quarter final. Ka FIFA ka dei ka association ïalehkai football kaba heh tam jong ka pyrthei. Ïa kaei ba ka leh bad ïa kaei kaba shim rai baroh ki long kiba dei. Tang ba ka jingeh ïa kaba ka Egypt kan mad ka dei lyngba ïa une u coach uba la pyni pyrshah da ka cross sign. Na ka liang jong ka FIFA ki dang wad jingtip bniah ka mut aïu katei ka cross sign kaba u pyni pyrshah ïa u referee. Bad lada shem ba katei ka jingpyni sign jong u ka long kaba sniew khlem artatien, ka Egypt kan sa ngat ha ka jingeh kaba khraw. Paralok, sa comments mano ban poi final ha kane ka World Cup 2026.